Narum payu neoskum ka chananam daki padba ka briu neotar. Kakmi jong khna bakhalai snem karta ubala suba ba udan kti haka jing yap no ka lead in sapira leng dok maunai kala pensngo ba kamla ban ngit setia ba ukhun jangka undan kti haka ni kakam kala ong shushu ba ka jing ithu jangki bat ki bahiyang hasem jangka lead in sapira kadai ka ba ki juya let kai pha shaka yeng ka sem jangki man kasngi bat ru kala subanjur dakabo ong ba kidan be kiwe ki badan kti hakani kakam hakabaya dai pat bat ka jing ong jong sp bala shem ya ka jing yo I ya ka dak mong haka kejat jong ukhun jong ka kum ka sabut bula ur haka haka por bajia ya ka lead in safira kala ong ba kani ka dak mong jong u ka dai ka bala slem na ka daw bula sha dung teng ha uprek hakisngi ki bala le anda kalipat ba ya kata ka jing ya thu lani ka jing pen pau jong ukhun jong ka bau yo I ya ka wei ka kali scorpio rong yong haka tukas ni kalau ong ba ya kata kam la bantip lada kadai ka bashisha ni kadai ka basushnahi da ukhun jong ka kalau ong shu ru ba ka tukas ni bajia ba laja ka lead in sapira lawan ying uni ukhun jong ka haka por kumba prasiteng hadu khandai duna batru ulawan lang bat ka kmi jong ka tu ka khna hi ka baja kumta kalong bakam sngo la nge ba ukhun jong ka un le I yalam ya ka insafira shaka tu ka jaka hadu kan yam no maka